Kublai phi baro sasisen ngap tiang sung phai phi hakani ka puli khobor ngap siphang balada ka dei sen ka banikong ye phi hakani ka channel ka jongi tes ngubha parlok pan ai ka jingkersan ka jong phi da ka ba phi like phi share ba subscribe ru yakani ka channel bat na ka bentai ki to ki balada ban subscribe kublai 6000 ngu ya ka jing spoon ka jong phi ki khobor ba mta kasngi ka khat sautri ulber ar hajar ar phulai kamukro ka hap hapo asam pentep uhimanta hapo yeng dorbar Guwahati leber khatlai tarik Menteri Rangba ka Asam Himanta Biswa Sharma hakala asngi ublai ka khatlai tarik ulber ula pentep hapo ka yeng darbar thawan Asam ba kashnong mukro kadangdei ka bahap hapo uput usam jong ka Asam bat hapo ka jingpet jong ka West Karbi Anglong District Laban penken mau bakam menshwa na kaliang Himanta Biswa Sharma haki babun ki khep uloong baka mukro kadai ka jaka jong ka Meghalaya kumjoru ha ka jingyalang ka kenhon menteri ha ka arphulai tarik unai wing arhajar arpu aru uloong baka mukro ka hap hapo ka Meghalaya kani ka jing pentep ka lalong haba jupa phalor ka jing kali ka baklamra hapo yeng dorbar na MLA ka BJP Upidya Singh Englang ha ka ba Himanta ula pentep ya ka yeng dorbar bakashnong mukro kadangdei ka bahap hapo uput usam jong ka Asam bat hapo ka jingpet jong ka West Karbi Anglong District kalami ka jingkan at happening ka kenhun jong ki pulit Asam bat kinong shalanding bean na Meghalaya ka balaja hapo uput usam ka jela Asam ha ka arpu artarik unai wing arhajar arpu ar laong Himanta kumban syupen kan mau kaladan kecing siat yap daki pulit Asam ye kinong shong shnong jong ka mukro ha ka arpu artarik unai wing arhajar arpu ar ha ka basan ngut ki breu kila do no ya ka mensim bat uwei u forest guard na Asam Himanta ula pentep baka jingja ha ka shnong mukro kamdan jingya dai ai bat ka jingya ka japut ha pedang ka jela Asam bat ka Meghalaya ha ba kalipat halor ka jingkam trai jong ka Meghalaya ya ka shnong mukro Himanta uloong baka sarkar Asam kadang bishar benya halor ka jingkam trai ka jela Meghalaya ya ka shnong mukro Hakawai pat kaliang ka jela Meghalaya kala kamtra ya kashnong mukro bat kala sakhiru ba hakipor beladap Himanta ula jukdo ba kashnong mukro kadai ka jaka ka bahap hapo ka jela Meghalaya la ban pensisha ya ka jingkran jong Menteri Rangba ka Asam ding ba ka jingpen pau jong ha ka jingyalang ka beladap penlong da ka kenhun menteri ka jela Asam ha ka arphulai terik unai wing arhajar arpuar ha ka ba ula kdo ba kashnong mukro ka hap hapo ka Meghalaya susu Himanta ulawan ra shakmat ru hapo ka yeng darbar ya ka thup karteng jong ki khat arngut ki bala mansau ha ka jingja ha mukro haba pen pau ba ka sarkar Asam ka jusngu khia halor ka shongsuk shongsan jong ki nong shongshnong ki basa ha ki thain khaput Menteri Rangba ulong ba hadu henreu teli ki border outpost ki latre kam ha West Karbi Anglong District halenter jong uput usam ki dan bun ki shnong ha West Karbi Anglong District ki badan markhap bat uput usam jong ka Meghalaya ulong Himanta bat ula kodawru ya ka karteng jong ki kattu kat ni ki shnong kum kasabuda Lapher Ulu Kanchi, Kanduli, Mokoiram, Arting, Kermi, Nambar Ar Umra, Meli, Suai, bat impanai ki badan hakhaput bat ka Meghalaya. Sakani ka waipat ka khubor ka mukro kadang hap hapo Meghalaya penkesan usembut Menteri Rangba Shillong leber khatlai terik usembut Menteri Rangba ka jela uba Preston tensong hakala asngi ublai ula penkesan ba kashnong mukro ka badan ha West Gentia Hill District kadang hap hapo uput usam jong ka Meghalaya kalong ka basyai ba haduk kani ka kenti ka hap hapo ka jingpet jong ka Meghalaya kumta kalong ka basyai ba ka mukro kadan ha Meghalaya laong uba tensong habayakran bat kilat pathai khubor habakali balai ba Menteri Rangba Asam Himanta Biswa ulakam baka mukro ka hap hapo Asam wala ka jingekran halor uput usam kadang yat uba tensong uloong ba umdan jingtep satya ba Menteri Rangba Asam ukren kumtei wat lamenta kalapoi syaka benta banjam syaka kala ka baar jong ka jingekran hangahi ngasngo ba umdei ban ongkum ni kalong ka pamihap satya ba unkren kumtei henrei ngan ong tang kani ka weida ka basyai baka mukro hi ka hap ha Meghalaya uloong Menteri Rangba ka Asam Himanta Biswa Sharma hakala asngi ublai ula pentep hapo ka yeng darbar thawan ka Asam bakashnong mukro kadang dei ka bahap hapo uput usam jong ka Asam bat hapo ka jingpet jong ka West Karbi Anglong District kani ka jing pentep kalalong haba jubab halor ka jing kali ka baklamra hapo yeng darbar nau MLA ka BJP Upidya Singh Englang haba Sharma ula pentep sya yeng darbar bakashnong mukro ka dei ka bahap hapo uput usam jong ka Asam bat hapo ka jingpet jong ka West Karbi Anglong District kumban syupen kan mau bakaladan ka jing sya siat yap daki pulit Asam ya kinong shnong ka mukro ha ka arpu artrik unai wing arhajar arpu ar ha ka basan ngut ki breu kila do no ya la ka mensim bat uwei forest guard ka Asam halor ka regional committee na ka benta banyak
hikmat bat kakala ka ba arjong ka jingekren usembut menteri rang ba uloong ba ka sarkar kan sakmi bat kan sasyam ya ka senjam ha ka bayadai bat ka ni ka benta ngilakren da ka ba syai shakinong shong ka jelak ba kakala ka ba arjong ka jingekren kan sastang shan ngin sapet ha bayadai bat ka ni ka liang uloong uba tensong ula pensngau ru ba menteri rang ba ka jela ukonrat ke sang malam bat ukila le chadalia kini ki khindet sngi batkum kata ka jingsngau buram kila yokendu ya ka presiden kari ka Draupadi Marmu lembat kiwei kinong yelam bakentop ya ka menteri katnat ka platingka ka sarkar pedeng ka Nirmala Sitharaman ulaya thu ru ba kila yakren halor ka jinglong jingman ka platingka jong ka jela bat ka menteri kala aya kata ka jingkermen na ka liang jongka shushu ula benrap ba ka menteri kala pensngau ban kershan ya ka jela habaya de bat ka jinglong jingman ka platingka haba juba bulong ka jinglong jingman ka platingka kamlong ka basniu hendai ke ka bangakwa banong ka long bakan ai bet ya ka jingkershan yangi sakani ka waipat penremjur ka GSU ya ka jingkam uhimanta ba ka mukro ka hap hapo Asam Shillong leber khalai terik Kajantia Student Union kala penremjur ya menteri rang ba ka Asam uhimanta Bishwa Sharma ubalakam bakasnong mukro ka hap hapo uput usam ka Asam ha kala asngi ublai hapo ka yeng darbar thawan ha ka khubor bala pelaj laong bakani ka jingkam menteri rang ba ka Asam ka penbitar ya ka GSU bat khamtam ya kinong shongshnong ka mukro badiki pat beri hinyo trap hi borok kawai kaseng kala pha ya ka kerwo sha menteri rang ba ka jela banekren bat himanta Bishwa Sharma ubadai menteri rang ba ka Asam ba umdei bankren labla kumni da ka bakam ya kishnong bat ki jaka ki ba hapo ka megalaya ki badan hapo khaput bat ka Asam kaseng kala ongru ba kani ka jingkren menteri rang ba ka Asam kala nang aiding shushu bat kan sawan ra ya ka jingya pher jat benriu sashisian hapadeng kinong Asam bat megalaya Uhimanta Bishwa Sharma udai bantip syai baka shnong mukro ka hap hapo ka jingpet jingkmi ka JHADC om kumba menteri rang ba ka Asam baka tei ka jaka ka hap hapo ka West Karbi Anglong District laong ka GSU kaseng kala pharu ya ka kerwo ka basai kadar sha menteri rang ba ka Asam ba udai banti jiliu shwa bantip ya ka jingshisha ba kini ki jaka ki hap syai ka jela hashwa bo unkren hapo ka yeng darbar thawan ka Asam namar ka jingkam jong u ya ki jaka ki bren hapo uput usam ka jela Meghalaya kanyalam bakala ya ki weipat kinong mikmat ki badan hapo ka yeng darbar thawan ka Asam sakani ka weipat ka khubor ngam jelop ubar jela hawa odi ringai maukarwat khalai terik uluber uwei ubre ubana bar ka jela Meghalaya ubadai unongwan sangkai perthai menta kasngi ulangam jelop no hakawai kawa ka badan ha odi ringai Mountain Southwest Khasi Hill District kani ka jingja katkum ka telong khubor na ka Fire Emergency Service Southwest Khasi Hill District layathu bakala ja ha ka khalai terik uluber arajar arpulai ha ka por kumba shipho baji ai men step ha ka ba utei ubre ubala tep kerteng kum Abhishek Kumar Mondal arpusaus nem ai ubana ka jela Jharkhand bat udang puli ha ka Chemical Engineering hapo ka IIM Guwahati ulangam jelop ha ka wei ka wa ka badan ha odi ringai Natural Swimming Pool ka badang ha hapo ka shnong Mountain Southwest Khasi Hill District bat kani ka jaka ka jangai kumba arkanta duna ai ha bayat kjat na ka jaka lat kali shushu katkum ka jingya thu utei usamla ulangam jelop ha ka pung ka bajali kumba arphau phot ai bat ya kamet jong ula yo ban sei no ada ka kanhun ka Fire and Emergency Service Southwest Khasi Hill District ha ka por kumba sau baji ai janmit laya thuru baki balai lang badu Abhishek Roy ha kan nikasngi kidan kumba sangut ai sakani ka weipat la ban shakta ka UDP ha ka election ha soyong baya thau sarkar lang bat ka NPP Shillong leber khat artarik ka election ha soyong constituency imat kan wanra ya ka jingkala ha ka jingmut jingper khat jong ki ba khamtam ki bakarshan ye ka UDP hadian bakan ni ka sengkala let ban ya thau sarkar lang bat ka NPP kat ba ha ki por election ki ather mar kaliang wala ngimtip ka ka banja ya ka rai jong ki ba henry ka jingwa jingtip na ki ba ka thain soyong ha ka sngi yo kal aidak ba ka jingya khun kan bet ha padeng ka UDP bat ka NPP tangba omla ban kensting ya ki weiru ki kirtong ka NPP ka penya khun yo ba samlen mal ngiang uba job MLA ha arajar khat phra na ka HSPDP kat ba ka UDP ka la ban penya khun no ya ba Sinshar lingdo upersat rai uba HDR lingdo uba laklat dang shen hashwa banwan kasngi thaput kipat ba ka soyong kilapan pau ba makiru kidan ka jing angnut ba kiseng riulum kinya thau ya ka sarkar ha ka ni ka kenti hendai da ka jing bomla jongki ban penorlong ya ka jingkwa jongki pat ba kala penlong ya ki bakindu jing kermen ki babon ki pat ba ha ka jing ya kan kilapan pau ba ha ka jing shisha kila khamno ban ai ka jing kershan yo ba HDR lingdo hendai menta kidan ha pedeng ka jing klomar ya no kin ai ka jing kershan hadin ba ka UDP kalalit ban thau sarkar lang bat ka NPP ki balaya ther iwe ya ka weipat
Dan ru ki bala penpau ba kimpet ya ke ei ka bala ja shabar ka constituency hindai kin pechwa ya ke ei ka badan ha constituency. Compare lada ka jinge tre lang ka UDP bat ken PP kilong bakan kham itna chushu ka jinge le namar baro artli ki dan lang ha ka sarkar bat ki badan ru ka bor. Dan pat ki bam ngonang la ka jing thau sarkar lang ka UDP bat ka NPP kan kata na em ya ka UDP ha ka election dan ki bas ngo ban ai burom yo ba HDR ling do ban kershan yo kertong ka UDP dan pat ki bas nguthu no namar ka UDP kala laj ai jing kershan ya ka NPP kanom dan jing kata ya ka jing thau sarkar ka UDP bat ka NPP namar ba ki ya dan lang ha ka bor te lada ki ya lampat kumnu ru ka byang em loong uwei urang ba ka thain rang sken nalor ka UDP bat ka NPP ki wei pat ki parti ki papen khre ban ya khun kidei ka Congress, TMC, HSPTP, kumpalasang uthu ka election haso yong kansala ban long hau banaya yong banwan. Paralog, ngin se syam yang bat ki wei pat ki khubor.